Namar kajing menti jong ka sarkar Meghalaya. Bantuklar no mardor hak baide bat kajing yai kunturput da ka sarkar Assam. Kamtam kajing temu jong ka Assam ban pentame ki pai ba basong basa aki tain kaput jong ka jela Meghalaya. Lengba ki lat penroi beper kum musurok ki jingking ka boarding elektrik bat kiwi kum gane ka badang yai ja sien hapo ka jela kamtam hapo ka tain kaput jong ka jela ki bahap hapo ka hima nong spung jerang konstituensi Ripo district. Lalap baka sarkar Assam kadang yai pentre ki babun ki kampun roy kum ka jing pentame wat hadin baka ying ka syari kala pesange ya kita ki kampun roy lengba ka stay order ya kane lalap pelin dak inong elam ka HNYF lane ka New Trap National Youth Front Northern Region ki balalek banjurip menta kasngi syakitain kaput ki bahap hapo ka hima nong spung jerang konstituensi hapo ka Ripo district ki bakuntup ya ka snong balakawa bat ka ber nong sai hakane ka jing le jurip nakaliang ka HNYF Northern Region dalam khmat doba Marcus Martin kumu presiden hakajinga don langru doba Edelbert nongrum sekretari usamla don roy kshar asistan sekretari lembar kidkhot hakane ka jingle jurip ka seng kalalej ban jurip ru ya ki katto ka ne ki jingtei bala pentrei lengba ka sarkar Assam hadu kini sngi bat kum ka seng kala pensengen no shwa ya kite ki jingtrei kat bom pala ban penbej hapeneng ki ar sarkar jong ka Meghalaya bat Assam ka HMF lengba u presiden kala penrem juru ya ka sarkar Assam ka bala penkheng wat ya ka jingkhang jong ka ying ka syari lengba ka stay order halor kini ki jingtei beper hapo uput usam jong ka jela Meghalaya. Kamtam ka HNYF kala penrem juru ya kinong mikmat ka jela nadu ki MLA ki MDC barwat UMP ba mikmat ya ka jela Meghalaya ki bala shumenti halor kane ka phang ka bala bu jing HKD ru ya ki pai ba ki basong basa ki tain kaput kamtam hapo ka himanong spung jerang konstituensi. Nakaliang jong ka New Trap National Youth Front Northern Region. Ane kumbolong ngi nakaliang jong ka New Trap National Youth Front Northern Region ngidon banwan ban jurip yang nega surok ka ba ka sarkar Assam ka atia syai bentrei hakine ki sunong balakawa tinamar kata boleh ba pelong ngi banwan kum kaseng banun jurip ikene namar barin bangilap lemba ka citi ka ba u sekretari jong himanu spung bola file daga jintho sya ka haikut maga haikut kadap ai ka stay order ya ia ka suka Assam ban pensenge ikene ka jingtrei tenrei ngi kumbolong menta kan nakaliang suka Assam kam simla patiau kaya syai nak kata kadau ba ka HNF kayo ka jingtep ko pati kena kasawan ban jurip te nga subon ong ba ho ngidon ha ka siaw kasian kajai benru jingi kadon ha ka jinge ki bosong kaborda te ke ko ba kakmat du kalong bangi so bitar ya ki nomi khmat nadu ki MLA ki MDC kamtam UMP mo mentala setang lesai injit ya injit ki MP mo keladap samsnem pura ne kile ayu habakran kile ayu te ki gine lada piong ngin burom markeliang mo busai Assam bat Meghalaya monora e groi kepar hangno kata ka gajing ya keren ka ba pi la tunbe ba ka sarkar Assam galak ban pendevelop ya ka Meghalaya kaseng ka kwa ban bu ya kene ka jing keli sai kibor bari pe jong ka state Meghalaya bakin sim mardor bat ki gine bat swag election kamtam ki MLA ki MDC ki MP ki ju bang ne mo habgi kren i ko maga jaw no ka kling tenrei balai gon ja kum ne ba hau put usam jingi ka Assam kan bantei wat e ka surok kane ber khoi di ki jibomler jong ka sarkar Meghalaya tenga kentho wat yu chief minister ka kentho wat yu MP barim ba Vincent Pala nga kentho wat ki MLA ki ba Munsuaru jong ka jirang bat yeki minister concern ki badon hapo ka assembly ki ba shimla le ai ki song klikti ki jaitu ban pei ben kmi ya saudong sokun jong ka kadong ba ka thain jong ka stit ka jongi tinang leng ka chimne suon perem ya kini mi khmat lada pikwa ban mi khmat nam ta ka ka par jong ka stit soma le ai nam ta ka ne kenang ba la sai singi ke ki jingmut kulong ba ka sarkar Assam ka ai kini ka kasurok mo ke ki jingmut lada sya Assam kidang sa pending ki kilat ajing rap balik kawan tur sampai kali ya kata kecing keli kadi ngibu Ahmad jong UCM budan buram bat ya MP kene kene kaliang nagaliang jong ke HNF ka peremjur bat nga ngis ba kan sa simkhya ya kene ka jingwan kecing hangne bat kene kene kecing ujor lengba ki melat media sya kibor ki bahlor bat sian ngin seli kendu ya deputy commissioner bat nang tang seli kendu wat ya ki wat UCM ru nang talada de bukut tang hapo Meghalaya
Ni bukut tang po kastil ajong ru. Hanrai ngin lei bani kendo wat ya ki minister konsen jongga Asam ru. Balai kentur pot. Balai ki ura ya kene roi kapar. Naki kedau. Dan cimut iu silat mapi ura kene roi kapar. Kata kene jikli sungi. Balai ki minister sungi ki jaitu. Balai ki tiak sungi. Balai ki long ki taki bru ki bolong ki taki sisang semut junor juno. Nai liang kaseng su dong su pernah mikne no mikmat. Su pernah no mikmat. Mat ngakentur ki bekene e lo kene. Malar ki mlei ai kain pai. Bagi nus nong ki basa hang ne. Hagi tanjirang kisah do ap kecing ma ya ke balai sailis ni tangkin nik tengkulu sibun le ya bro kita syam-syam itu Garil Hoi district na de kongko ba deputy collector Janganika district bana kentu ya baro ki ban le Thabur Habanika district bakin yami bertai Habanika sini bakin le ki polling station ki jong pi halala ki jaka khatwi terik mentau benai but organ nong na do nyo baje do sa baje janmien nilai issue ru ki voter slip na menta jompi we elector but ni kemen ba pinera ka voter slip ka jompi but ka we ka identity card kala aban nong ka epic card ka ba most important document mo ha ka election lan da pim dan kata pila ban ra pan card dan pila ban ra ka bank document jompi dan ka job card ka jompi lene ke Aadhaar card ke jompi lada pidan kumjuru ni dan ki medal santali bangila abu lupa man lagi polling station ka bangin ai kitu ki bawa ningkong ka polling station ki betap buat ningkong but ka wei bade la ka wei bade kalongba ya kitu ki bawa tap buat ningkong kata ka buat khatras nam kereta kentai bet sendang iwe medal temala long lai teli ba saat teli bede ikino hirang ba ki bawan ha ka to ka kenta ka baning kong kentai bet sendang in ai mar iwe medal kum ka jing sak kan ma te ishime ne ka la dhange ban ya kentu ya baro ba tin singo ba ban yami ban be jit la ki jongki no bot ki jongki ki no yalam ki jongki ba long kan ke exercise ka jongi ka ba jok te na kam ta gitu ki badan gajing tuna ka department ya kiru labu ki volunteers ki banyalam ki syaki jaga thebot ban assess ki bikin point so ha ko jaga thebot badi ki temen ru ki balarang ba ki badan gano jing stop department ya kiru lapan biang ya ki dagi volunteers bikila ban point so ha ko ka polling station dengan ai play baro bikin semua bahagian ini baik ba bahkan long ni ka exercise ka job but panilan jit yung nong mikmat ni ubabiang ba bayi baro ya leadership